U MLA ka North Shillong, u Bah Adelbert Nongrum, u la ong ba ngi hap ban ïakhih bor bah ban pynthikna ba ka mat jong u pud u sam ha kylleng ki bynta jong ka jylla Meghalaya, kiba don ki kynrum kynram bad ki bym lah ban ïa pynbeit haduh mynta, ki dei ban long kam noh ha shuwa kane ka 50 snem. Ïa kane u MLA u la pynpaw bad kren ruh ha ka jingïalang bad ki nongshong shnong ha Umali, kaba la long ha ka 4 tarik mynta u bnai. Hadien ba na ka liang jong u, ryngkat kiwei pat ki para MLA ka jylla, ba kynthup ruh ïa u Bah Kimfa Marbaniang, ki la pynlong ïa ka jingjurip ïa ka thaiñ Langpih, khamtam ban leit ai mynsiem ïa ki nongshong shnong ka Umali, kiba la shah pyndik ha ka jingwan thombor jong ki pulit Assam, ban shna ïa ka BOP, kaba la jia ha kine ki khyndiat sngi ba la lah. Ban buh ïa ka party shadien. Ïa buh ïa ka jaitbynriew ha khmat. Namar kane ka dei kaba ngi la dep mad mynta la ïaid la 48 tylli ki snem. Ngim pat ïoh ïa uto u soh uba ngi thrang, uba ngi sliang, uba ngi kwah. Ki jingïakhih bapher bapher. Kawei ka sorkar hadien kawei ka sorkar. Ki don kiba pyrshang, ki don kibym pyrshang. Te hynrei kaba kut ka long ba ngi donkam ban ïa ïakhun na ka bynta ban pynskhem ïa ka hok. Kane ka la dei ka por kaba ngi donkam ban ïa ïeng tylli lang. Khlem ka jingïatylli ngin ym lah ban khmih lynti ïa kiei kiei ki jingkylla. Namar nga ngeit skhem ba lada kam dei kaba ngi pyrkhat na bynta ka jong phi, na bynta ka pateng kaban wan, ngin ym lah da don hangne. Ngi don na ka jong constituency, kaba constituency jong ngi kam don ei ei ka jingeh. Hooid, ngi don da kiwei pat ki jingeh. Hynrei ngi wan pat ha kane ka por ka long ban ai mynsiem na bynta jong phi. Bad ngin ïai pyndep ruh la ka jong ka kamram kum kita ki MLA, ki nongmihkhmat kiba la mih na ka jong ki constituency hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ. Nga hap ban ai khublei kyrpang ïa i kong, iba namar im shym la ngop ha kata ka lak, ka 5 lak 6 lak, kaba la ong i Bah S K Sun ba ma ngi baroh bad ma phi baroh phi dang ïoh ka lad ban ïa ïeng lang ryntih bad i, ban beh krad pat ïa kita ki police kiba napoh Assam, kiba thmu ban wan ban thombor, kiba thmu ban wan ban ïuh roit, kiba thmu ban wan ban knieh noh ïa ka hok ka jong phi. Kane ka dei kum kawei ka bynta ka roi ka par kaba wan ha ka jingtyrwa ïa i lyngba kata ka jingbit ka jingbiang jong i shimet, kata ka development. Ha ngi phai ka development shabar ruh ngin hap ban husiar. Phi hap long ryntih kawei, wat nym kmen. Ngin hap ban ïakhih kawei. Mynta i don u MLA uba khih uba ksar ryngkat bad ngi. Ngin ïakhih ne ksar, ngin pynlong kam ha shuwa ban dap 50 snem ban rakhe ïa kata ka jubilee, ïa kata ka jingdap 50 snem jong ka jylla Meghalaya naduh ba ngi ïoh la ka jong ka jylla. Nga ai ka burom khamtam i kong ba ka la long ka khubor kaba shai ba ngi nangne shakhmat ngin sngewthuh ba ngin ym lah ban die noh pat ïa ka hok. Lada ka hok ka leit noh, kaei pat ngin pynkhmih lynti pat na bynta ka lawei jong ki longdien? Lada ka hok phi shah shim noh, phi shah knieh noh, phi shah lute noh, kaei pat kaba ngin pynkhmih lynti na bynta ka lawei jong ki longdien? Ngin hap ban kynmaw kata, nangne shakhmat kin sa wan ïa ba bun ki rukom. Hynrei kaba kongsan ïa phi baroh mynta ka long ïeng tylli kawei. Kane ka dei ka sien kaba la saw san sien nga la poi hangne. Naduh ka por ma long seng bhalang hapoh KSU, naduh ka por ma long MDC, bad naduh mynta pat ma long MLA. Kam mut tang ba ngin shu hala nangtei. Haba don kum kine ki jingeh ngin hap ban wan ban ïadon ryngkat bad phi. Bad ngi kular ha khmat jong phi baroh ba ngin hap ban ïakhih jubor, bor bah ban pynthikna ba kane ka issue jong ka boundary ha kylleng ki bynta jong ka ri Meghalaya, kiba don kita ki jingïakynrum kynram, ki jingbym lah ban pynbeit haduh mynta, ba ki dei ban long kam shuwa kane ka 50. Namar ma nga shimet hi hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ nga dep ban pynbna, nga dep ban kren ba lada 50 snem, 48 tylli ki snem ki la ïaid, sa 2 snem mynta ka don. Lada phim lah pynlong kam, ngan dei uba nyngkong duh ban ïeng pyrshah ïa ka sorkar. La ka dei ha kano kano ka lynti ruh ngan hap ban leh. Bad hapdeng kita ki por ruh ngan ym shu kut noh tang ban khmih lynti kiwei. Kat la i bor i buit na lade shimet bad ryngkat bad ki paralok bad kiwei kiwei de kiba don ïa kata ka jingsngew ban buh ïa ka party sharud, ngi kloi ban ïatreilang. Ym tang kane ka mat, hynrei ha ba bun ki mat na ka bynta ban pynthikna ba ngin shong shngaiñ, ba ngin long trai ha kane ka ri, ha kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar kane ka hok kaba ngi don ngin ym lah ban ong ba ka dei ka nongkynti jong nga jong phi. Hynrei ngi hap ban ri kynti ïa ka, ban ai nongkynti pat sha ka lawei jong ki longdien ki ban sa kha sha kane ka sla pyrthei.